Ka Mount Calvary Parish Rambrai ka la dap da ka jingkmen ban sakhi ïa ka jingpdiang ki khun samla ïa ka sakramen jingpynskhem ha ka 19 tarik Risaw 2023. Ha kane ka sngi i Father Alexius Dkhar, i Sister Pherdalin Thongni bad i Head Catechist Justin Sohshang ki la ïarap ban pynkhreh ïa ki 317 ngut ki khun samla ban pdiang ïa ka jingpynskhem. Ha ka 21 tarik Risaw ka parish ka la pdiang sngewbha ïa i Most Reverend Wilbert Marwein ba i la wan ïuh kjat nyngkong ha kane ka parish hadien ka jingshah pynkyntang bishop. Ka sngi ka la sdang da ka Mass Bakhuid ba la pynmynta da i Father Gilbert Jelbhoi, Parish Priest, bad ki Assistant Priest, Father Alexius Dkhar bad i Father Protasius Syngkli. I Bishop i la ai pynkup bor ïa i Father Alexius Dkhar bad Father Protasius Syngkli ba kin pynsleh ïa ki 317 ki khun samla kiba pdiang ïa ka sakramen jingpynskhem. Hadien ka jingpynskhem la don ka jingpynkup burom ïa baroh kiba la don bynta lang ha kane ka sngi kum ka dak ka jingsngewnguh ba ki la pynlong ïa kane ka sngi kaba jop.